Kajing ku blai i haka kerteng ka batiang tam u Jesu Kris belong nong pen em jongi. Hato u blai undang map yanga. Kata gede ka benta ka bangin ya pusan haka ne ka klip mat. Ya kane kajing keli la keli di babun ki breu saudong jongi. Kamtam ki baladon hapung keti ahor jong kapop bat hapreng jong kajing syak penrem ke bakrau war kapor siteng senia bun ki bakendit na kabatia habawan kani kajing keli namar kapop basyirkai bakilale namar kajing le lendet na ublay namar bala jerwit jerwat kata kajing em bakila em hakapop kawan kajing artatien hatu blay undang map na em yanga sya yanga ngan yalam ya pi sya kabenta jong kaktien ka jong ublay kabadon bor hadu kata-kata kaban wanra ru kajing syai halor jong katai kajing keli kabangila bu iwe Yohanes kalenong kabanengkong gerkot kabakhandai kikintien ki boong kumne ladangi plai ki pop jongi ulong ubayai ne bad ubahok bad map no ita ki pop jongi bad pen khoi jongi na ka jing pom hok baro puson bhai ni kikintien pej ki kular ki jong ublay bad ia kata kabor kaba upen pau hagani ke dekat u apostol Yohanes utho yakani syaki beriu ki bayak saj ban laj na kapop ki beriu ki bala syaring merau hagi jing boman hooj ka balang ka badengkong omdei bakadon tang kita ki riu khuj ki bala janai henry ki donru kita ki badang em hagi jing dom hagi jing le ran ki badang sakman ublay Henry ki syampat ia kata kajing syai haba kiwan sya uji su da kata kajing kela ka bamod ka basisha pej ya gani ka rukom tho gani ka dekhot ngiyo iang ne kam shimlas dang na ublay banle Henry gani ka dekhot ngiyo i kasdang na ubrio ka ong ladangi playa ki pop ka kentien ban pla haga ketien Greek ka mut ban menjur ban ublay ya ka ei ba uong syapang ka pop ban wanra ya ka pop haga jing syai om ban buri ya ka hoj kam damut e ban tho teter kita ki pop wala le Henry ban penrit ban pediang le dia bau de nong pop ubadan kami kajing mape habang ile kumta hang tangi yo i bau blay usdang ban trai bat chuchu abangi pule gane gerkhot ki thu hang tu ublay utrai ka ong ulong ubayai ne bat ubah hok ban map ki pop ta shisha ublay ulong bayai ne haki por paro ladang ilong ki bomyai ne ka bible ka ong usama ubayai ne namar umla ban len ya lati ulong ubah hok ban map lut ki pop ki jongi paro kasna mu Jesu balakanya shisien kenya halor kading pna kala biang ban sai khoi ki pop paro om don pop bakasnam ka jong Jesu kamla ban pen khoi abo briu u phla ya la ki pop hang ta ka jing khoi ki jong play kawan hiar halor jong tau brio balun pen khoi yangi na kita kijing bom hok jongi baro kane ka kren ya ka jing pen thamai kane ka kren ya kata ka jing pen yo pat ka jong ublay bada kata ka snam ka bala jaw no halor jong ka ding pna na ka met ka jong Jesu kala ban saj khoi phar ya ki pop ki jongi wi saya u ong kumno wong ale tungin ya saj ni alam
ong utrai la da ki pop jong phi ki sau han kin li kat ka yor la da ki la sau betu kin li kat usnyu lang prot ong ha ka kitab Isaiah nong banangkong dekat bakat pra ka jing keli ka bangi keli hatu blei undang ma pe nga ka jubab ka long hoi hatu philong la kloi ban phla ye ki pop baro bat ban wan hakmat jong blei ubayo i kata ka bari ka jongi sange no ban ong bo blei la shu ban map blei udang la ban map shuwan se udah ka do not baro plai la ki jongi jing palat blei un pentamai ye ka jing iem jong ta ka brio ne kata ka brio proverb ka bar bo pra ka khat bakhat lai ka ong tau batap ela ki jing palat un oman bha hen re jar uba pla bat uba ino ye ki un yo ye ka jing isnei blei un kerku ye pi baro ki bas ngap ba ba sha skor khtian ka jong blei to kermen ka don ka jing map ha ka snam ka jong jisu ka don ka jing isnei na ka khat ka jong blei blei un kerku amen.